Tang hapoh mynta u bnai lai sien lai wat ngi la nang pynthikna shuh ïa ka jingtreikam bad ka jingdait bha jong ki Shortcut. Ha kane ka video ruh ngi khwai hi da u Shortcut Super Full Set. Bad hadien nangne ngin sa khwai noh sa da kiwei pat ba ngin pyni shuh kumno ba ki Shortcut ki treikam. Ïa ki Shortcut phi lah ban thied ruh tang da ki sen lada phin pyndonkam da u jingbam la jong. Ngi don ki sen kiba naduh ka dor 120 nangta ba 358, ba 430, ba 459, bad ba 630. Lada kito ki bym thied full set lane bym thied set, lada kin thied tang ki sen ki hap khleh ha uno uno u jingbam ïa uba phi khwai, kam don jingpher. Tang ba ki don bun jait kumtei kumba ngi la pyni haneng. Bad khnang ba kan pynsuk shibun ïa phi ba phin peit ïa ki dor, phi lah ban peit ha ka description ha kjat jong kane ka video ïa kaba ngi la ai detail kawei pa kawei bad iwei pa iwei. Lada phi kwah ban thied ïa kine ki sen, siew lypa da ka Google Pay ha u number 8837267639. Screenshot ïa ka payment jong phi, phah sha ngi ïa ka kyrteng ka address ryngkat ka screenshot jong phi hapoh WhatsApp number 8837267639. Bad ngin sa pynpoi sha phi tang hapoh ki khyndiat sngi. Hynrei na ka bynta kito kiba kwah ban thied cash, phi lah ban wan ha ka stock jong ngi ha Mawlai Mawïongrim da kaba phin shu phone ïa utei u number haneng. Bad na ka bynta kito kiba ha West Khasi Hills, phi lah ban ïoh ha Nongstoiñ da kaba phin shu phone ïa u number 89758972. Peit ha kane ka video phin ïohi kumno ka jingdait dohkha ba nga khwai ha kane ka pung kaba don tang khadkhar. Bad nga la ïoh shibun bha kane ka sngi wat la ka jingkhwai ka dei tang hapoh i khyndiat kynta. Peit hangto ruh dait. Ki dohkha ruh kim dei kiba rit than. Ki dohkha kiba la heh, peit ka rukom rah. U ryngiang ruh u la pah hi triang riang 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 riang, peit. Oh, oh. Peit ki dohkha kim dei shuh ki dohkha kiba rit. Ki dohkha kiba la kham heh, la kham ibang ban bam. Haba phi khleh ha u jingbam, ai kham bun u super, ai kham duna u red. U powder u long uba donkam haduh katta katta ha ka khwai Shortcut sen. Wat ha ki pung ki bym shah bsa ruh phi lah ban pyndonkam da u Shortcut powder. Namar ym dei ba phi bsa, hynrei ba phi shu pynsma da kaba phin sop da u powder ha u jingbam uba phi khwai. Kane ka dei kaba sha, ym dei kaba shu leh thok lane kaba shu leh tuh, hynrei kaba la ring lai phi ha ka por ba khwai ba pyndonkam sha ruh da u Shortcut Super Full Set. Ka jingdait peit, nga tharai ba lada ngan khwai hangne baroh shi sngi ngam tip shuh katno kilo ngan ïoh ha kane ka sngi. Wat la ka dei ka jingkhwai kaba tang hapoh i khyndiat kynta kumba nga ong ba nga ju leit khwai beit tang shiteng sngi. Hangne ruh kumjuh, wat la katta ruh ka jingïoh kam dei shuh ho kaba kai. Peit ïa kane ka video haduh kaba kut khnang ba phin ïohi lut ïa ki dur bad kumjuh ruh ïa baroh ki dor jong ki Shortcut sen. La ha pung ne ha wah, wah rit ne wah bah, pung jylliew ne jyndong, pyndonkam da ki Shortcut sen ba kan wanrah biang ïa phi shisien ka jingkmen. Ban tip ïa baroh ki jait bad ïa baroh ki dor, pule ïa ka description ba la thoh ha kjat jong kane ka video. Kane ka dei ka knockout set. Ka dor ka dei tang 1320 kyrpang na ka bynta ki khadkhar. Kane ka dei ka Black Magic Set, ka dor tang 1364 kyrpang na ka bynta khaski bad kha Amerika. Kane ka dei ka Premium Full Set, ka dor tang 1690 baroh ki jait dohkha. Kane ka dei ka Super Full Set, ka dor tang 1955, ka dei na ka bynta baroh ki jait dohkha. Kane ka dei ka Action Mini Full Set, ka dor tang 700 tyngka. Kane ka dei ka Action Mini Set, ka dor tang 350 tyngka. Kane ka dei ka Premium Set, ka dor tang 1157 tyngka. Kane ka dei ka Super Set, ka dor tang 1380 tyngka. Phi lah ban ïoh khutia ruh ïa baroh ki jait send kumjuh ruh ki jait jingbam kiba la pyni ha kane ka video. Ym don da kiwei pat ki jait jingbam kiba lah ban pynwan dohkha kat u Shorkash Powder. Lada phi sngew artatien ban ngeit, pyrshang noh shisien, ka dor tang 350 tyngka. The best fishing bait ever, Shorkash Sand.